ka jingo bat ka burom nga ai syo belai. Para banget be ka burom baro ngen ai syo belai. Bat nga ai ku belai je fi ki paralok bat ki para banget be ki jong belai. Wai puai baro jangan ka por. Haga kerteng ke batiang ke ba im ke badan bor jong try jingi bo ulong Jesus Christ. Blei jingi long bo baha. Ba shlai ke jing Pitip nem, pidon menta, filong menta, ngalong menta, ngilong menta, daga jing isnai jong try. Ngidon, haka jing isnai jong blai. Ublai usap spanyangi, daga jing isnai jong u. Ngiyok long kumne ke bangilong. Ublai bangi syekri, ublai ubabha. Ublai bakoi, ublai bahak. Ublai ubak kedop yanga, ubak kedop yefi, daga jing U je fi, u yanga, u yangi. U kedop yanga, u kedop yefi, daga jing Daga jing Ngide gi khon, ki ba ki jong belai. Pilong gi khon, ki ba ki ba the men sim gi jong belai. Parabor yo belai. Parabor yo ro yo try. Parabor pendan borom yo belai. Haki por baro, ai ngo yo try. Ai ngo yo belai haka jing jong pi haki por baro. Ikhon be ki jong belai. Ai ngo parabor haki por baro yo belai. Haki ne ka benta. Kwa bani share shafi. Lang ba ka ktin ke jong belai. Shapi ki khon jong belai. Shapi ki parlok ke be Shiki para marjan. Haki ne ka por tungin ya shashkor. Ika ktin jong belai. Bangin ya puson lang. Ika ktin ke jong try. Ka bentang kwa bani slok ya fi. Ka bentang kwa bani share fi ne ka por. Ba ngi wei puai barok kum ki bangai. To pin long. Kita to fin long. Kita ki nongbud yo belai. Kata ka bentah ne ka por ne kwa bani slok ya fi. Kata ka bentah ne ka por kwa bani ya penken mau fi. Kata ka bentah ka long ba ngin ya puson lang. Ba ngin long ba fin long. Kita ki nongbud yo belai. To pin long. Ki nongbud yo belai. Kanong rim kalang na kachitiu Paul Apostol ngap ngan puli. Kachitiu Paul Apostol cekinong Ephesus sana nong nakot ke bening kong. Kintin ang kumne. Tolong pi namar kata. Kinong bud yo belai. Keng. Kom ki khon. Ki ba Kene ke ketin jong belai. Ia ka bau belai. Ula da persat mensiam. Kene ke ketin jong belai. Ia ka bau belai. Udah persat mensiam. Bat kala long ro ke ketin ke ba Bat kala long ro kata ke ketin ke badon ke bor. Bat kene ka ketin ke jong u belai. Kene kita ke ketin jong u belai. Kaba hikai nga. Kaba hikai pi. Bangin kata ka jing kaba yadai. Kat kum ka mon jong u belai. Lang ba ke ketin jong belai. Lang ba ke ketin ke ba jong belai. Lang ba ke ketin ke badan bor jong belai. Ngiyo bat ngitip ro ye kalenti jong ka jing shisha hallelujah. Lang ba ke ketin jong belai. Lang ba ke ketin badan bor jong try. Ngiyo long ro kita ki khon ke ba ki ba suspa ke jong belai. Lang ba ke ketin jong belai. Ngiyo long kita ki khon jong ka hima ke jong belai. Lang ba ke ketin jong belai. Kalong ba namar ke ketin jong belai. Ka don ka bor shisha. Lang ba ke ketin jong belai. Ngiyo light ro na ka dujok. Ngiyo light ro na ka dujok. Lang ba ke ketin ka jong try. Ha kene ke bor ke ba menta. Kene ke ketin jong belai ke keren yana. Kene ke ketin jong belai ke keren ya fi. Kene ke ketin jong belai ke keren ya. Ke ba ong ba kum ni. Tolong pi namar kata.
ki nongbud ya Blei. Bangin long ba phin long kita ki nongbud ya Blei. Ban bud ya Blei. Ban bud itu try jonga jingem jonga jumpi. Ban bud yo kun ra. Ban bud yo Jesu ba e jonga jumpi. Ban bud yo. Hang ni angga ktin jo Blei. Namar u Blei u khod yo wei po wei baro. Bangin wan hau. Bat ngin bud yo. Kat syaba u yalam yangi. Kata ka jing kwa ka jo Blei. Kata u Blei kran ru yangi. Lang baga ktin jeng. Tu ngap nang ni ong Marcos kum ni ngap ngan pulih. Marcos pralanong de khot ka Blei pesau. Ktin ong kum ni ngap. Te habau la khot hau. Yo pait ba lambat ki senran jeng ula ong haki. Jar ubamon. Banwan na dien jonga. Ai ba un len yelade. Bad un ba yala ka ding pna. Bad un bud yanga. Uno ubamon. Uno ubalong balas ngaw kloy. Uno uba mon. Uno uba ngaw kloy. Ban bud yo Jesu. U Jesu ang ai ba unang ban len yelade. Un ba ye ka ding pna. Bad unwan ban bud na din jonga. U Blei u kran ni kentien. U Blei u ong ni kentien. Yo pait ba o babun. U ong yanga. U ong yafi. Lang ba ka kentien jo. Lada nga lada pi. Ngengi penlong yelade. Ngengi long lada fi long. Ki nong bud yo Blei. Ki nong bud yo try. Ngidai ban len yelade. Ngidai ban ba ika ding pna. Bat ngin bud na din jong Jesu. Ngin bud iki dinjat jong Jesu. Ika bau Jesu. Uong yo Petros kumno. Naka gospel jong Matius. Saul nang dekat keba. Kat kendai. Ngap ngan puliu Jesu ong kumne yo Petros. Ula ong te haki. Te uta. Ula ong te haki. Tu ale na dien jonga. Te ngan penlong ye pi ki nong tong breu. Ong u Blei ye ki bangai. Ong u Blei ye kita ba pediang ya u. U Blei ong ye kita ki ba ula syam. U ong ale wan but na dien jonga. Te ngan penlong ye pi ki nong tong breu. Yet yelade. Pek yelade. Pila pelong ne em yelade. Pila long ne em kita ki nong buat ki jong u Blei. Nila long ne em ki nong buat ki jong u Blei. U Blei ong ya kita ki breu ne ka breu ya ka kita ki ba ula yo e ka jing em jong ki ya uta ne kata ya ka ba ula yo e ka donut jong ki. U ong kum ni ale na din jonga. Ngan penlong ye pi ki nong tong breu. Balai ba penlong yo Blei ban keren ni kentien. Ka dau, ka ba, o shim yanga ye pi kum ki khon ki ba ihit ki jong o. Tolong pi namar kata ki nong bud yo Blei. Kum ki khon ki ba ihit ki jong o Blei. Kata ka jing keren ke ktin ba im jong o Blei. Kene kadai kata ka jing keren ke ktin ke ba im jong o Blei. Ngin long ko ki para bangai. Phin long ko ki para bangai. Kita ki ban bud yo Jesu. To penlong yelade. To phin long kita ki ba bud yo Jesu. Bat u Jesu un yo e jing em jong fi. Phin long ki khon ki ba ihit ki jong o Blei. Namar u Jesu dap thiet ini. Deka dor kesnam ke baram joko. U try da ban kerkui fi. U Blei da kerkui ngi jong kana kapor. Hashua bangan syang. Nga kuak ban duai menta jumpi. Kitu ki bas ngap para bor ye ke ktin jong Blei. Leng ba kana ke Chanel kubor ba ba ktin u Blei.
Ngakwa ban duai mentajung pi. Ki para bangit beiat. Ki ba syak skor, bat ki ba sngap, ya ka ktien jong belai. Leng ba ka ka channel, kubor babha ktien u belai. Hangnu pi sngap ini ka ktien jong belai. Hagan nu ka jaka ba pidon. Pila ban syong, bat pila ban sngap nang ne, ngan duai mentajung pi. Tu ni duai. Try Jisu, abalay ngawan syame. Ngaliat sengaw ka ktien jome. Yarap ingi kuon ki ba jome. Bangin long, shisha, kinong bot yeme. Bangin bot yeme, daka bangin len yela de. Ngin ba ay kading pna, ngin bot yeme try. Try Jisu ngin bot idin jat jome. Try ngin bot idin jat jome. Ngin bot na din jome. Try men perlong ingi, kinong tong breu. Kopa pendan kami kini ki breu jome. Kiba terang bat kiba seliang. Abalay kan ruhat. Ki sngap para buar ke ktien jome. Pendan kami ki abalay jome. Pen slet ka bor ka jom men simakot jome. Ngadwai men simakot. Men rong hapo jongki. Men kta iki. Men yalam men hika iki. Pen syed bor iki. Pediang ini ko Jisu bi. Ngadwai ngapan kerteng Jisu. Amen. Blei yo ban kerkui fi. Blei yo ban kerkui ngi. Baro namanta ke buram jo. Amen. Itu ngin say kendupat. Ban syashkor shishu. Ika ktien jong belai. Ma. Tau blin kerkui baro.